What do I ka bor ki kan thai probably life way lai Nabaga kan thai karan ka bor pen jot wat ya ki sim ro Hadin bau blai ula dap ya ki ai baro Uloong Tongini thau ya briu hakadur jongi hi ya kaban ya srim yangi Bat shisha kalalong kumbau la thmu Baru blai ru la sngo tenat hawa uyo iya briu bau kmen Bat ki ai bro kilalong ki bau ha bau pet ki bat mensim blai ru kala kmen Bat hakata kapor ula yo iya briu ba ula long marwe Ula sngo sun ya u bli Habau Adam udang marwe uya keren bat ublai mit labasni. Harin gata ublai ula thau ya ka im bakan long kanong sumar jongo. Ter kapor kala yat. Haklem lab yo sngo Adam ula iji ki im hadu kata. Hadu bo Adam ula kler manduai shaublai bat ula shuya ij betang ya ka. Hadu bagala stang bane lami usya ka jingpen shoy. Man kasi jing perkhat jengka kalapai tang shepang to sok kamu tang shepang ki rongpong pertai. Ublai ula ong lepai ki. Naki sok barok pila ban bom. Henry tang yune weu sok pimla ban bom. Pitang shubam dak bayap pim sayap shisha. Henry ka im kam shamla shashkori da barok ki bau blai ula adong Harin kata kala bam la bam klem salia Bar harin kata kala penshoy sayo Adam Dagi kitin ba jam kala kro yau Bat haka bakut ula kongo yaka Bat mar hang tahi Lawan umay Ko Adam Jae medon nga try ngala shifting yame ong wadam hato mela bam yu so pangala hukum yame pandung bam long wadam kane ka briu ka bambe bu na benta jonga maka ken kala pen shoy bat pen bi jenga da kum tai balai menget je ka jing pen bi jonga le kumo ke ablai namar banga I je ka Tang na barma me shashkore ka tanga jome bat me klet jenga ka jing ki jing kurit ki jing pang jing shitom kin wan hame halenter jing im jome hakaba khatu ublai wala beno ki na ka pera dem kila mi hapden ka jing susi ka bakrao What do you like kai badu blai yo pin babe shirta